Mawkyrwat Youth Week Association MYWA mentakasi sejan jong katayo kalayo ban pynlong ye kilai teli ke jing elekai kata ke jing elekai ken jatball ka volleyball bat ka basketball hapo kamadan jong ko umkop maurang lang like kentoy Southwest Kasil District ha ka ba renik tan lang do tongkar nong mi khmat jong ka Mawkyrwat constituency bat umentri ke sarkar jala ulalong kum ukongsan Kajing temu jong ka negalimpung ye lekai kalong bansei madan ya ki samla jong ka shnong ka thau bakin pen I ye kita ki sap ki phong bakidon bat kalong ru kumju shibanta bante song lang ha ka jing long ka we ha ka jing lekai kin jat ball ban nongkong lapan ye lekai ha pring jong ka rang blang pombriu sport club persha ye ka jakrem sport club ha ka jing lekai volleyball ka mautang deng sport club bat ka mau bidong sport club ha ka basketball ka sakwang sport club bat ka Mawkyrwat sport club association Nak jongi nak kena constituency kinyo banyala kai ban pengin rak ban penkeu ka sport ha ki kena jongi bat kum ko wei na ki condition ha ka jingya discuss ka jingya tho jo ki samla hanga ka longba onnom sha ye ki wei pat ki kena ki samla na ki wei ki constituency banwan ye le kai kenang man penting kena bakata ka jing start on yo ilut akhir ki samla jong kene ka dong ka than jongi jong kene ka constituency jongi namar kata ka long ru ko wei na kilat ban plilat plinti ka jing ya kendo ya ka jing ya itho e thau ba khambha ha ka ba phi paralok ki parasnong para thau jong kene ka constituency phinyo ka lat phinyo ka kabu ban ya ithu I wei ye pat ma phi ki samla ki ba donsap ha ka volleyball ma phi ki samla ki ba donsap ha ka basketball ma phi ki samla ki ba donsap ka football phinyo banya ithu I wei ye pat ha ka ba phinyo banya kendo ha ki madan ki ba phinyo ban lakai kane ka spirit jong kane ka kop ha ka balayo on pnyale nakam ta ki samla jo kane ka dong ka than bargang is kham bakar long ka jing mantoy ya phi ki khon samla ngai khuble shibne e ki samla ha ka ba kilakan mau ya kane ka banta ban yo ban penbet ye ki jila kai kum kata ka mesim ban penkeu ka sports ha ka dong ka than kham tam ha ka Mawkyrwat constituency ngarus ko tunat haduk kata-kata kene ka idea ha ka ba kele yo on penbet ban ai kerteng MLA Cup 2022 da ka jing perkhat kaba yar jong kane ka association kalong ban ai lat bet ye ki khon samla jong kane ka constituency ha ka ba kinyo ban ye lekai hoj gis go thu habadon ki wei pat ki jing lekai ki babon ki players ki wan na ki wei ki shnong ki player ki babet ki wan na ki shnong ban penilakai namar kata langi ong bangi kwa ban promote ye ka sport ha ka dong ka than jongi henre haba wan na ki wei player na shabar ki khna jongi kim da yo shu kalat ban lekai